kunhun nilai ka jong ka DC office Noston kalayo aban khor ya ka jing job ha ka jing kun ka baning kong jong ka lumpung first inter office futsal tournament balapnya da ka futsal association jong ka West Khasi Hills district ya ka te ka lumpung layo aban pri perda menta ka singi arpusan tarik nai wing hapo kamadan Lionel Futsal Arena ha pendang rei ha ka ba uba MH Halam ADC ka West Khasi Hills ulalong kumukong san kajingla juga kunhun nilai kai na DC office ban khore kajing jam kadai hadin ba kalala ban pendiam no ya kunhun nilai kai jong ka 4th MLP battalion da South Col lalai. All work and no play makes Jack a dull boy. Bumut bal ladon tang kajing tray. Kemudian kajing nilai kai kajing kilan met. Kedon ru kajing dum no kajabing. Pengangit kem kini kajing persang kajing sedang bandon dah ke futsal tournament ke belong inter office kelong ber dan kam yang ni kinong tray office ban pengat ya kajabing bangin susu ba kajing im kam dei tang ke batray ban na kajing elek kai na kajing klanmet ke pengat ya kajabing ba airu ya kir kom perkhat ke batmai ki bangila ban penon kam hajing tray jonge nga kwa ban ai kajing kublai ke bakerpang yaki organizers jongkane bakalong ke first inter office futsal but ngangit kamba kajing stom kesudan bai hakabasdang but ngangit kambru ba hadin kane ke inter office kalong mana usnam bat ngangit ru ban kanlong ke bajong kajing don kam jong kini kijat ki jing ki jat jinge le kai jinge kundu kamdei tang ban pun skobha kamdei tang ban don ke jing kilan met hendai kamdei ru kedon jing don jong ke jing ithu prabaya trei hagi office sarkar ke bapher angangit scam ke jing ithu par ke jing ya long perlok jong kinong trei ke bapher kan airu ya kinong trei ikilat kilenti bane perkhat na kumway ikibubun kikam kiba lesi bunsin ni sule tang ban pendep ne ban pendep rukom ngangit kham ba kene ka tournament kanya baik kanya renti haga jing sedang pertama lesi kila bandon kat barang ya ka tournament ke jing duna malumala hari ngangit kham ru ba daga jing tei stom kita ke jing duna kiba kum ki brew nila bandon ndai dangi tei stom kini borok ke jing duna kilong kibalak klet no. Bam. Send ball. Emil. Oh, good ball. Emil, ball. Patay itu ball. Ba, rung.